Kubor nakaslem jong Nongtrei Hima. Ha kawe ke Jingthiah ke pen kendet bat pen bitare ki babon kawe ke Khynnah khatlai snam ke Nongtrei ha kawe ke Ïing ha Guwahati kala Shah thap bat Shah sat Hapoh ke Khynnah bolong kum ke Synduk Hapoh ke Jingthiah ha ki trai Ïing ha Guwahati ya kanila sakhiru lingba ke jingyo ringdor ha kapor ba Khynnah district labor task force kila lej ban pelaj ya ke Khynnah katba ki khubor ki le tho ba ke Khynnah kala Nongtrei ha ke Ïing la handru snam Kibor badai pet kile tho bakani ke Khynnah kala ju Shah sho bat shale ben ha kiti trai Ïing badi thoru ba kiti sngi bakile pelaj ke trai Ïing kala set ya ka Hapoh ke Jingthiah la kumba 8% minit ai hashwa bakite kibor pelaj ki poi ha ke Ïing ka Khynnah district labor task force kile tho bakile yo jingtep bakadon ke Jingthiah pen trai Ïing ya ke Khynnah badang khatlai snam karta ha ke Ïing kumta marmar kila lej ha ke Ïing ha ke trai Ïing kula tip kerteng kum ka arina laskar khatun kalau kenta ya kani dak bakam bokpa jong ni Khynnah ulawan shauno ya ka hakilai sausngi baladam kani ke Khynnah kala don jing subasniu namar be kitrai Ïing kim Shah ban talasi ya ka Ïing rei kham hadian kila Shah bat ki bor Pyllait kila lap ya ke Khynnah bala phari Hapoh ke Synduk badon Hapoh Jingthiah kat bala pha thia da ubriu halor ke Jingthiah lai thoru bakani ke Khynnah ka don ha ke jingtlot bat marmar la seino ya ka nangta bat kila ai da ko hadian bakala kham tep briu kani ke Khynnah kala yam kila tho ha jing toket ki Pyllait kani ke Khynnah kala tho bakala Nongtrei ha ke Ïing la handru snam bat kala ju Shah sho Shah bom ru haki ki Pyllait kidang penlong ya ke jing toket ba kham bnya halor kani ke Jingthiah